I long kumno ko? Hooid. Sir sini ya. Ki khiah phi ïa ki khun. Ba ong ka ktien Khasi kpa ba lah ba ïaid te long ka ïing ka sem ruh ka bit ka biang mo. Ba i pa jong i pat long im pyrkhat shuh kein mo. Naduh ba la nang ïa i para shynrang ban rep. Im ayu im kit khiah shuh re ïa ka ïing ka sem. La long noh la depend noh ha khun shynrang kein. Hooid. Sha ïing i wan beit i bam ka cha ka ing tu i wan beit i thiah i dem beit te tang ba im don shuh kata ka jingkitkhlieh ïa ngi ki khun. Ta ka daw long kawei nga shim jingeh na kata kein jingshisha da dei ba i pa jong ngi kit khia em ngan ym long re kumne long ngan ym shim jynjar te. Dei ba i pa im kit khia te ki para i para nalor ba i dang kham rit ïa nga mo ba pli la hap trei shitom nga don hi kata ka jingpyrkhat. Dead. Aduh, geru yang. Ka stand ma re tang ba ngan capture um ïohi shuh. Slap adai. La pala jingjur te. Beli les tai kan ne. Ha? Ha? Saw lut duk khli duk kjat. Ai la se. Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha biang phi baroh kha kane ka YouTube channel ka jong ngi. Te kumno phi ïa long, phi ïa shait, phi ïa khlaiñ ne em, te kumno ki kam ki jam ki jong phi ki ïa biang ne em mo, te don ba phin ïa biang ki ka met kaba koit ba shait ba khlaiñ ba phin ïa bit ba phin ïa biang ruh ki kam ki jam kiba phi trei ha kino kino ki liang, wat da phi dei u businessman ne phi rep phi riang ne phi shu bylla ne kano kano, tang ba ka dei beit ka kam. Kaba kan ïaid beit ïa, kan ïaid beit ïa, phin ïa shait ïa khlaiñ wat lada phi dei khynnah pule ne khynnah ba dang leit skul ruh ne mo. Te mynta ngi ka la kham slem hi ban siew pat ba na ka jingpynthut noh ka suiñ bneng ïa ngi mo, ba ngi mo leit shata ka lynti kaba ngi dei ba ngin leit ruh ngi kham poi shuh ba ngin mih dang kloi namar ba u thiar palat u la bah. Phi la tip hi suiñ bneng Shillong te ym lah ban shaniah. Shipang sar shipang shen, hooid. Te mynta ngi la don ne poh Mawïong ngi, te ngi mut ïaid noh shapoh Ri Bhoi District. Ka don ka special video, kane ka dei ka special video. Hooid. Ha kaba ngi ïa wer ïa phi ba phin ïa peit ïa kane ka video ba. Te paralok, kane ka dei ka video kaba kyrpang bha mo, kumba ngi la ong mynta kitu ki sngi, kitu ki video kiba ngi la dep ban pynlait, dei ym dei beit? Dei. Ba ngi ong ba ngin pyndep noh ïa ki video kiba dang sah ne poh Shillong ne poh Meghalaya jong ngi te, kumba ngi la kular hi naduh nyngkong ba ngin ïarap mo ïa ki khynnah kiba pule ei te. Hooid, ngi la dep ban pynlait ïa kane ka video, ïa kane ka video kaba ngi la dep ban pynlait ba shaphang jong kitu kino kino khynnah ba kwah ban continue ïa ka jingpule kiba ïoh admission hato poh Williamson Sangma University. Te ngi la dep ban, ym dei ba ngi shu jied kulmar ïa ki khynnah, tang ba ngi la ïoh, ngi la da peit sani bha bad ngi la ïoh ine i khynnah mo iba da donkam hok shisha ïa kata ka jingkyrshan ka jong ngi, ka jong phi mo, ka jingkyrshan ba i dang, ba i donkam hok shisha ba i thrang shisha ban pyndep ïa ka jingpule bad ngi la, ym dei ba ngi shu ngeit tang na ka ktien ka jong i bad ngi la da wad sani bha ki jingtip ei bad ka dei shisha kaba i shem jingjar mo. I lah ban batai beit. Ïa kita pat ngin sa batai kham hadien mo jong ka video kumno ngi leh ïa kata ka reference check. Bad ha kano ka rukom ngi tip shisha bad kumta hi nga kyrpad nga ïa wer ïa phi baroh iwei pa iwei mo ba phin ïa peit pynkut ïa kane ka video khnang ba phin tip haei ta i khynnah i shong bad jia aïu ha kata ka ïing, don katno shipara lane kata hi mo kaei ka jingshem lanot ka jong i phin sa ïohi ha kane ka video ka jong i ke. Kata hi te sngewbha sha comment lada phi itynnad ka video ka jong i bad sa dang ïai kyrshan, dang ïai ai mynsiem ïa ngi ba khnang ba ngi ruh ngin dang lah shuh ba ngin leh kum kine ki kam mo, ki kam babha ei, kam ba phi ïa kwah ei. Te bun sien bun sien ngi la ju ïarap hi ruh. Hooid. Ïa ki paidbah balang. Bun ki na pdeng jong phi kiba la ithuh ithaw ïa ngi phi ïa tip. Hynrei ka dei ka sien mynnyngkong ïa ngi kaba ngin pyni video te nga ngeit phin ïa kyrshan, ngeit phin ïa synran lem ha ka por ba ngi ïa ïaid mynta te ïa kut noh kumne hi. Hooid, ka dei sien mynnyngkong dei ngi ba ngi pyni ba ngi ïarap ïa ino ino hynrei ba ha ka video ngim, ha ngi ngim pat ju poi mutdur mo ba mynta kan dei ka sien mynnyngkong ba ngin leh syndon da ka video ba ngin pyni phi, ngin pyni ba ngin lait ba ngin ym shah ong ba ngi thok ei hynrei ha ngi ngim ju kwah ba ngin sien ba ngi ïarap ïa ino ino ngim ju kwah ba ngin leh video ba ngin ei ngi kwah beit ba ngin leh shadien jong ka kamera mo ba ngin tip beit tang ngi bad kito kiba donkam hok shisha te ka mynta ka long tang ka long ka sien kaba nyngkong ïa ngi. Ngim tip ka long kumno ïa ngi mynta sngi te don bok ba U Blei Trai Kynrad u don ryngkat lang bad ngi bad phi ruh ki nongkyrshan ki jong ngi ba phin ïa don ryngkat lang bad ngi ba phin ïa support lang ïa ngi ba phin nang ai mynsiem ngi mo. Keep watching, guys. Te paralok mynta ngi la hiar shuwa na kali ngi la wan ne poh dukan mo ngi ki pynbam khyllung Asia namar ba ki ïa don dang don khyllung hi hi jong ki ruh te peit ba i jong ngi la jiat. Ki thied ei. Te mynta ngi la thied bam i shoi khyllung sa thied te ïoh lehse ïoh don khyllung mo hi jong ki namar ba ngin shu leit ti thli rum so ïa hap ra. Te ngin sa peit ki don katno ngut khyllung hi jong ki ei lada ym don khyllung hi jong ki ruh ngin sa peit ngin sa ai ki khynnah ei ki khyllung kiba sah marjan ki bad ki ruh mo. Te mynta ngin da la dep thied na jingthied na ne te ngin ïa beit noh sha shapoh Bhoirymbong mar tu i ïing jong ki khynnah te hapoh Bhoirymbong mo te Bhoirymbong te exactly pat tip ra haei te ngin sa contact bad i haei exactly te mynta ngin sa mih noh na ne hapoh Mawïong na. Te paralok peit katto ngi la dep ban thied kine mo ki jingbam ki khynnah. Te bi nga ong kumne lada ym don khyllung ha ïing jong ki te kine ki jingbam ngin ai ngin sam ïa ki khynnah kiba sah marjan bad ki ruh. Mo. Dei ym dei? Shu thied lypa mo namar ba Khasi ngi shu ong ba ngi leit kti thli ym long. Ka jingstet ban batai te i puru te tirot, ba phi suki te. Te chal ngin ïa na mo. Ngin ïa chalo ba. Chalo ba. Safe journey ma bi. Hooid. Phi ruh safe journey. Te paralok mynta ngi la jan poi ha jingkieng dam. Peit sha jingslap nga mynta shane sharum ka shit mo tang ba shane ruh ka slap. Hei dum bha. Te paralok mynta ngi la tam ïa ka Bhoirymbong mo peit sha. La dum pat poi re. Te hap sa miet noh shane ne mynta sngi. Eh? Ready beit da shane. Pat poi namar ba driver jong nga ñiad ka speed 20 hapoh. Peit, peit, peit ne. Nga wat nga ruh nga la samthiah. Da dei bym slap la wan dar sha ka la poi la kata. Te mat ka dang bym por hi ngi sa shi kynta, shi kynta shiteng eh tharai ba ngin poi sha ïing jong itu i khynnah dei. Headlight ruh ïa ai beit. Kine ba ïoh license na poh Bsasoh te. Ym dei re ba ïoh license na poh DTO. Te paralok mynta ngi la poi ne poh shnong jong i Kong Kong mo ka ne ka shnong ka kyrteng ka Mawshut ne Mushut namar ba i batai me i ong Mawshut ha signboard te i ka thoh Mushut te ngi la poi ne ka ïing jong i ka dei shatei shaneng te ngi kham kiew shuh kan shaneng namar ba ka red palat ka sur ka lynti ruh te ngi la phone i ngi ong wan shaw noh ïa ngi. Ani surok khnang ba kan kham suk ïa i ruh ïa ngi ruh mo ba ngin lait jynjar eh. Te mynta ngi dang ap ne i ba in wan shaw ngi. Te ngin sa pyni ïa i mano itai khynnah mo. Bad in sa introduce ïa lade ruh ïoh don na pdeng jong phi ba ithuh ïa i. Bad sa comment ruh mo. Paralok. So kumno ba wan snia pat ba ïoh ban ngin pyndep ïa ka kam kaei kaba ngi la kular. Blei ba la pynpoi suk pynpoi saiñ ïa ngi haduh kane ka jaka. Ban kawei ruh ka long khublei ïa ka Live Location. Kaba pynlah beit ban wan ma. Tang ba kaba kongsan te ka dei ba ngin ïakynduh ïa i Kong Kong hi bad ïa ki family jong family members jong ki. Tang kata hi. We can't wait to meet her. Excited. Namar ïa kaei kaba ngi excited ne. Oh, namar ïa kaei kaba ngi la kular, ngi la pyndep te ka kam. Ïa kaei kaba ngi la kular, ïa kaei kaba ngi la, aïu ma, kaba ngi ong ba ngin, hynrei ngin shu leh tang ka video ba ngin shu kular kam kai, te kam shu ïahap hi ra. Ïa kaei kaba ngi thmu hi ba ngin leh ïa kaei kaba ïa ka kam ba bha ngi thmu. Ba ngin pynurlong kam ïa ka. Dei. Te paralok mynta ngi la poi mo ha shnong ha ïing jong i Kong Kong, i la wan shaw ngi dei ym dei. Kan ti so no. Ya. So biang. Jynjar ha. Jynjar em. Te mynta ngi la dep ban parking ka kali te ngin ïa leit noh sha ïing jong i. Te ngin sa pyni ïa phi mynta bad ngin sa introduce hi ïa lade. Jong ngin leit noh. Shano ka ïing phi, shatai. Yo, ngin rah ni ki tiar. La dep ne mas. Te ïa. Te mynta ngin ïa leit noh sha ïing jong i kan. Te rah tu ka sopti kham hajrong. Peit. Kini mut pynkhuid surok. Mut ban pynkhuid ka shnong phi te. Oi. Hangne haba shong ngi bun ki nang theh ko, ei na ki na ko. Han Mawkynrew shatei. Han ïa? Mawkynrew. Phi ruh dei na shatei hi ne? Hooid, dei na shatei. Mut phim dei trai shnong, phim dei shnong trai na shane? Jait Mynsong te ki dei nong shatei hi. Mut shai phi ruh phi dang ïoh shatei. Hooid, dang ïoh shatei. Te la sngi. Ka thoh assignment, don sa ka test Monday, hap leit kloi noh hi. Tu dum ha tliw peit. Tang ba shane pat, da ïaid miet ba kane ruh ka dang kham shngaiñ phi man ha sor te. Dang shngaiñ shane man sha sor da phi ïaid miet kan. Hap ai light beit ti ne, da mai light em. Sa thnong mi nga shibit. Te ban. Te lun ni u khaw shi burni shi put. Ta. Em lei lei phi. Shano shano ruh don beit hi. Sien ba la slap. Ta ïa, la long pyllait. Te ngi la poi ïing jong i kan. Te ngi la poi. Apa ere? Ïa, te ïa. U, peit khlaw. Ui, kop dang bun mrad khlaw ha. Dei. Khlaw suda dei stia. Khublei. Khublei mei. Em lei lei. Khublei. Shu ïa, ba slap mas ndung, mas poi pa ngi shnong phi la rang te. Pynthut noh slap kan. To, to, bud, sa shong. Khlaiñ mei. Mano ine? Oh, itu. Besar. I long kumno ko? Hooid. Sur sini. Ni ba wan bad ngi mynta. Shim. Kumne lei phi. Shim bam lang shipara kan. Ini ba kano? Ini shynrang ba lai. Ba lai. Oh. Shynrang ba ar tang ba dei ba lai. Oh, ba ar shynrang ba lai. Oke. Hang di skul. Pep ba. Phi leh ïu pat? Biang hi. Kam la jong te kam. Tang la kam la jong hi mynta. Mut sha Jata ruh phi dang don ïing. Mut phi dang ïaleit ïamih sha Jata. Hooid. Dang don, dang don. Tang mei jong ngi. Oh. Mut shi bahaïing jong phi dang sah beit sha Jata. I la long kham pajih marwei kan. Hooid. Oh, ka kyrteng jong nga dei Valencia Mynsong. Hooid. Nga shong nga sah hapoh Mawshut. Bad mynta nga leit pule jong ka master hangtei hapoh Williamson, Captain Williamson Sangma State University. Ka don hangtei hapoh Mawlai Kynton Massar. Okay. Ngi dang dei ki first batch. Te kane khnang ngi leh khnang kane namar ngi ïoh ba ngin share kan ïa ki paralok, khnang ba kin dang ai shuh ka jingkyrshan kan ïa ki ba donkam mo. Kum ïa phi, kum ïa ki kiwei ruh. Hynrei ngi ka long kane ka sien ba nyngkong ba ngi pyni kumne, hynrei dang ngi ïarap ngi shadien kamera ba kim ju kwah pyni tang ba katba lah ine i bor lade kata ngi leh. Kawei pat kane pat ngi kwah ban ngi leh mynta ngi kwah ba kin i kiwei pat ba support ngi kin kyrshan nam kin ïa phi, ïa kiwei ruh ba kin donate ngin ïoh ba ngin ai lang kin. Kata hi kawei. Hynrei ba ngin ong ba ngin shu tang ni ba ngi shu bylla te ngim lah hi. Ngim lah. Hooid, nak shu mo ngi pyni bad kumne ki la ïa donate parat, ki la ïa donate kine kiba kyrshan ngi te ngi la lah ba ngin ai kham bun ïa kaei kaba phi donkam te. Kata hi kawei. Sngewtynnat pat kynduh wan sha ka. Nga leit hangtei nga leit jong ka MA Khasi department. Biang kan. Pyndap beit. Ti mei jong i. Nang samla de. Oi. Ini jong i kyrshan beit i mei jong i. I don i pa tang ba i pa pat jong i pat ka long ba im kit khiah ruh phi ïa ngi ki khun. Ba ong ka ktien Khasi u kpa ba lah ba ïaid te long ka ïing ka sem ruh ka bit ka biang mo. Ba i pa jong i pat long im pyrkhat shuh kein mo. Naduh ba la nang ine i para shynrang ban rep. Im ayu im kit khiah shuh re ïa ka ïing ka sem. La long noh la depend noh ha khun shynrang kein. Hooid. Sha ïing i wan beit i bam ka cha ka im tu i wan beit i thiah i dem beit te tang ba im don shuh kata ka jingkitkhlieh ïa ngi ki khun. Ta ka daw long kawei nga shim jingeh na kata kein jingshisha da dei ba i pa jong ngi kit khia em ngan ym long re kumne long ngan ym shim jynjar te. Dei ba i pa im kit khia te ki para i para nalor ba i dang kham rit ïa nga mo ba pli la hap tre shitom nga don hi kata ka jingpyrkhat. Mo la Monday phi la leit class. Monday ngi leit, Saturday ngan leit, lashai ne la Friday. Lashai te shuti em? Te shuti, tang ba kata kein hap pynkhreh mo namar don assignment don. I miss i ong kein i ong phi la tre shitom mynta ka first test mo. Tang ba ngi pat ba ngi la jngai plan duh Malki em ngi bit na ïing ngi biji. Nangta ngi poi ïing ruh haduh 6, 7 baje. Im ïoh re ban khreh kot. Mynstep ruh khie hap shet hap tu hap khreh hap leit noh. Im ïoh re. Sa ka block. Sal mynta ar snem ïoh phi. Eit ka sim kumba ong. Ïoh. Kumba ong. Jingkhasi sim ïoh phi long. Nga buh kin mo ka thong ïa lade. Ka thong, hooid, biang phi don. Nga leit, nga thin ba nga leit nga hap don ka thong da. Ka thong ka myntoi da ba nga leit ïa nga. Long ïa lade kein kata. Da thaw don bok pat shisha mo. Baroh ngi briew ngi shong ha ka bok hi te kata. Mar ngi dang ngeit ïa ka bok ka nasib te kawei ruh. Kawei ruh. Hooid. Te la thaw sha te ïoh beit hi. Kyrmen beit ban biang ngi nga ong nga sngewthuh beit ngi lade nga ong. Kane nga shim jynjar ïa lade mo nga shim jynjar ïa nga sem. Nga shim beit ba ka dei ka jingtynjuh ta ïa nga. Naduh mynshuwa tang la dei ban thep klas noh shawei mei ong. Ki ka marks jong phi ruh ka best te. Em ka kham best mynta por degree namar balei. Nga sngewtynnat palat ïa ki nonghikai hangtei. Naduh nangtei phi lah ban ïathuh phi leit klas ha ei mynshuwa. Mynshuwa nga sdang nangne na poh shnong SLP School Mawshun. Nangto nga leit hangtei ha Sohliya, nangtei Sohliya ruh ki nonghikai ki ai mynsiem ma ïa nga kim pynduh re. Nangto hadien pat nangtei nga pass nangtei na Sohliya. Nga leit noh hangtei hapoh Bhoirymbong hapoh Grace Foundation nga leit hangtei. Hangtei nga thoh matrik ar snem. Shisha. Balei? Ngam tip re sa ba kawei ruh tang ka por te don jingshitom, em ka ban ka jingshitom. Te da thoh arsien pat la kiew syndon. La kiew, hooid, nangto nga leit sah convent hangtei hapoh King of King hapoh Mawkyrdep hangtei. Nangtei ruh ki sister ki support beit te ïa nga ki ong ïa nga phi dei ban jied kano ka subject kaba phi sngew lah ïa lade mo. Ym dei ban shu bud ïa kiwei mo. Hooid. Ba nga pat namar ba nga dang dei naduh kawei ruh mo long ngim pat don te kiba na ïing ban kita ban da don klas don aïu kumto. Hooid, ban Te i don tang hynmen ar kmie kein ong nga, i ong ïa nga phin shim da kaei, nga te ngam nang ngan ong ngan shim da ka pol mo political science. Te hadien pat i ong kein ïa nga i ong shim noh da Khasi mo i ong kumta. Nga te ngam nang te nga ong beit ka biang ngan shim beit Khasi. Ynda nga la shim Khasi hangtei. Kim tip haduh katno nga sngewtynnat ïa ki nonghikai hangtu. Nangtu ki ai mynsiem ki support beit te ïa nga. Ki ong beit, hooid, ki ong trei shitom beit, trei shitom beit. Da ngam khreh kot ruh ki mai ki nonghikai nangtei. Khreh kot ki ong beit kumta te. Namar balei ngam tip, tip ba ki ïeit hi kawei ruh namar ki support beit ki ai mynsiem beit. Start ata tang wan shakhmat beit nga ïohi ka ki mark jong phi nga peit. Shuwa ba ngin jied ïa ki khynnah ruh long ngi la pan sha marksheet kumba nga ong ïa phi mo pyn-i marksheet ïa ngin peit. Dei shisha ne em khynnah ba. Bad kumta mo ngim ong ngim beiñ ïa kiwei ma. Hynrei long ngi shu peit shuwa. I dei ne em ita iba kham long merit mo merit ha ka phi shu ïohi ha ka marks i ei te i wan i ïoh ki marks baheh baheh ke. Itynnad ki. Tang ba ïa class mo. Don kam ïa ka dei sa pyntip ka hi ha mo. Kane dei jingïarap tang na ki paralok ki jong nga kiba sha dkhar paralok Khasi kim pat don ba ai mo. Te phi lah ban ong ha ka video pat kein mo ba ïa ki namar ba ngim pat ngam pat pynmih paidbah ïa ka video ka jong phi ïa katu kaba nga pan dur ïa jong phi. Nga shu pat, nga shu ïa share tang ïa ki paralok jong nga kiba shabar. Te ki don katto katne kiba ïohi ïa katu poster jong phi namar ngam pat share paidbah ba nga share tang pat buh status ïa ïa. Nga shu share personal beit kumto te ki don kiba ïa noh synñiang mo, ïa kynsoi. Te tang na nga bad i Pama ruh mo. Te hadien pat de lada don kiba ïohi ïa kane ka video ka jong phi mo. Bad phi lah ban ïathuh ïa kynsoi kaei kaba phi shem jynjar ei ei. Khnang ba kin don mo kiba peit ïa kane ka video ka jong phi ruh kin kloi ban noh synñiang khnang ban ïoh ban kyntiew ïa ka pule ka jong phi haduh ba phin da dep. Syndon mo. Kyrteng jong nga dei Valencia Mynsong bad nga pule master hapoh Captain Williamson Sangma State University. Nga kwah ba phin ïa ai lem ka jingkyrshan ïa nga mo ba nga don ka jingshem jingeh ha ïing ha sem ba i don para jong nga ruh ba don hapdeng ka jingpang jingshitom. Lah ban batai ruh de i ïoh jingpang ruh. I ïoh ka jingpang ruh long kaba ngi kham shem jynjar mo ban leit sha ki doktor. Ngi shu mynta ngi shaniah tang ha ka jingduwai ba i long kumta katkum ka jingngeit Khasi te ngi la kum ong beit ba ka dei ka jingpang ksuid mo. Te mynta la lai bnai. Te nga don hapdeng ka jingkyrduh ïa lade kin, ïa lade bad ïa ka ïing ka sem kin. Ba nga shem jingkyrduh ba long kawei ruh ba ïa nga la shu kyrshan da ki para shynrang mo. Ba pli para shynrang kin lah shaei kin ban shu kyrshan ïa ngi, ngi don iwei ba leit klas hangtei hapoh Sankardev. I leit klas 11 jong ka science stream. Bad nga nga leit hangtei hapoh Mawlai. Te nga shem jingeh ba long ki ban die ki mar ki mata ruh dang i die ngi la hap ban lut ka bai dawai. Ngim ïoh shuh ban thep bai klas ïa ngi mo. Te tang kumta hi. Ngi don shipara. Oh, ngi don shipara, ngi don hynriew ngut shipara, ar ngut shynrang, saw ngut kynthei. Te i shynrang baroh ar ngut ki la ïarep mo, la ban ïarap ban kyrshan ïa ngi ki para kynthei, ban support ïa ngi, ban ai mynsiem ïa ngi. Te bapli ba long da ki la rep kumtu ruh kim ïoh kin ban, kum mynta por kim ïoh kin ban kyrshan shuh ïa ngi. La lut bai dawai, bai dashin mo, bai sumar ïa ini para. Phi ong ha ka por ba phi dang leit BA mo. Oh. Phi leit bylla. Hooid, ïa lade ruh. Hooid. Nga leit ban ong beit ïa ka bai klas te ngam lah mo. Nga leit bylla ban ïoh bai chur. Bai bam, jingdonkam bai ka leit ka wan hi. I kong Balencia mo i bylla artat i kyrshan. Pule artat. Te balei pat de Balencia ngi shu kylli khyndiat ba ha kane por master pat phim lah shuh ban bylla ne, ne da ka daw aïu. Ka don ka daw ba mynta la leit master em. Ngim lah shuh, ngim ïoh por shuh ban leit bylla naduh dang step haduh da miet. Mynstep ngi long klas khyndai shiteng. Mynta ngi wai lai shiteng. Te kat ban poi ïing ruh namar nga sah la kham jngai shaduh Malki. Ngim ïoh shuh re ban bylla. Ka mut sha sor phi sah ha Malki mo. Hooid, sah Malki bad tu hynmen ar kmie. Ngim ïoh shuh ban leit bylla namar naduh dang, ngi mih dang step naduh 7 baje. Ngin da poi ïing haduh 4, 5 baje. Te i mei, i mei shu. I mei ruh ba shu rep lyngkha mo. I mei ba shu rep lyngkha, te mynta i mei la lai bnai im ïoh shuh ban leit bylla, ban leit trei, shaei im ïoh shuh. La hap ap para ïing, hap ap ïa itu i para papang. To hi, halor ba i kong Balencia i dang i dei ba heh duh, bad ki dei ki para shynrang mo baroh arngut kiba ïa bylla na bynta jong ki. Kawei ka long ba kham ïar ban ïohi ïa ka ïing kaba ki para shynrang ki da kit khia na bynta ka hynmen bad na bynta ki para mo. Bad ki dei itei kein itei iwei. Ini iba kit. Ini kan. La shan tu mo. La som thiah. Te lyngba kane ka video mo paralok ngi kwah ban pynpaw ïa phi ba sngewbha ban ïarap lem ïa i kong Balencia mo katkum ka jingthmu. Katba phi la ei i bor i barit. Hooid, ka jingthmu jong i te ka long ban tang ban pyndep ka jingpule khnang ban ïoh ban kin ban ïeng ha la ki jong ki kjat bad ban kyrshan lem ïa ki para kumba ïathuh ba ka jingpang jong ka jingshem lanot jong ka ïing ruh bun ki jingpang jingshitom mo. Bad ïa kaei kaba ki la ïathuh phi la ïohsngew hi mynne. Te nga ngeit ba ki para jong phi ruh in jem ïa i dang mo. I rit. I rit. Dang mo dang. Ha, i rit. O rit. La thiah. Te kane ka dei ka sien kaba nyngkong hi ïa ngi ba ngin donate kumne ba ngin sponsor. Kane ruh kam ngi la ong hi ïa. Ngi la ju ong hi namar ba kane ka sponsor ngi ka, ym dei ba ngi ïoh sponsor na ki MDC, ki MLA, ki kino kino na ki riew paidbah. Kane ka dei ba ngi ai ni tulop jong ngi arngut bad na ki paralok ki jong ngi kiba na shabar kiba ki sponsor ïa phi mo. Kata hi te nga kyrpad ïa ki paidbah kiba ju peit ïa kane ka video jong ngi, lada phi don ka mynsiem sngewlem te katba phi la ei i bor phi lah ban sponsor lem ïa i kong Balencia ban in ïoh ban continue biang ka jingpule jong i. Tang kata hi te mynta ngin ïa mih noh nangne pat la miet artat hi. Dei. Te ngin ïa noh hi ngi ruh mo. Khublei shibun. Ïa shuwa mei. Ni kein mei jong Balencia. Mo ba. Duduk mo. Ha, tam ni lei phi duduk. Ba mo. Ïa noh. Te ba phin tang ïa shait ïa khlaiñ ba phin ïa ïoh ka met ba shait ba koit ba khiah mo. Lait noh ba kan ym ban ka jingpang ne kei kei tang ka met ba shait ba khlaiñ hi ka donkam kawei. Hooid ta. Hooid ta. Te paralok katto ngi la dep ban ïa mih mo na ïing jingtei kong Balencia. Te mynta ngi la poi ne poh Mawpun te jur ka jingthngan palat ngi la thngan rira sa ba la miet bha la dei hi ka por bam ruh ïa ngi te mynta ngi ïa ngi leit ïa ka dukan Khasi te hangne poh Mawpun. Mawpun dei kein sha Mawpun Shillong, Mawpun Ri Bhoi. Mawpun Shillong. Hooid don Shillong ruh. Te mynta ngin ïa leit noh te ngin kylli ngi dang ïoh bam ne namar ngim lah shah shuh haduh ba ngin na poi ïing te namar ba ngi la thngan palat baroh ngut. Mynta ngi leit noh te ngin ïa kylli dang don bam ne ym dang don ngin bam lada. Ym don shuh te ngi hap peit. Ngi hap peit man ka lynti lada ym lap dukan shuh man ka lynti te hap shah thngan shaduh sha ïing hi. Man sih te ngin ïa leit noh te. Pat ngin dang kane video kam pat kut mo ne. Dang ïa continue. Ngin sa don ki kyntien kine kitai mo. Ba ngin pynpaw khmat jong phi baroh iwei pa iwei. Te pynban bok mynta ba ngi la ïoh noh ka ja mo mynta. Ngi la ïoh ban bam ja. Oi, te ka jingthngan te la ïoh. Ïa la biang. Ka jingthngan te la ïoh hi finally. Peit la khreh sa ban khan hi tang ba dang ban ka ba. Oi ngo. Te dang peit te shu bang la pan sien sien. Don sa nem kong kong? Ai sa sha bending. Hoi. Nai nai ai mdei tham hoi. Hoi. Te shon bam namar ba bam na dum ne te tang dum sa bending. Khnang ba sha ba kan dei jas ka ba te dih sha da kum kin. Sai relax bam skeja la dih jas la. To shana stem. Te paralok kane ka bam ka jong ngi ka la poi ïa u Phan. Ïa Dohsnier. Ba i jong nga, ba i jong nga ri order kumjuh hi. I la pan bad shana. Ini ya, ini shana, shana stem. Te paralok katu ngi la ïa dep ban bam na tu poh dukan mo, sawhun shaba la ïoh kata ka bam bad ta ki wei hapoh ruh ki la thiah kham mynta ka miet. Te naduh mynne ki la ïa khiah thma riewra la ïa tied pliang ja hapoh tu ki wei. Mynta te la kdang te ki la ïoh thiah jai. Ne u python jong phi kumno? Ngi don da python nga don da ki wei te. Python ne te la tem bad khiew ja bad pliang eh. Kam don ni eh ka po. Naduh 2 baje nga mih na ïing shi 2 duna imat. Te nga bam naduh katu ka por te haduh mynta dei 8 baje, 8 shiteng mo. 9 baje nangta. 9. 9 baje hoi. Eh, nga mih shuh. Eh, aku. Dei nangne em? Oh, ni sha Guwahati shi rong. Eh, ta ka daw i sngap bad i manager. Te mynta ngin leit phai noh Shillong namar ba la miet. Bad kane ka video ym pat pynkut ne ngin da la poi ha kaba biang location ngin sa sangeh. Bad ngin sa batai bha ïa phi shaphang jong kane ka video kaba mynta sngi ka story mo. Jingti kong kong, jingti khynnah, te ngin sa batai bha ka story. Mynta ngi la ïeng ha ka jaka kaba dei modus. Te paralok mynta ngi la jan poi artat hi ïeng ngi la don ne poh Mawïong mo. Oh, Mawlai bypass ne poh Mawïong. Te mynta kumba ngi ong ngin batai ïa ha kane ka video shuwa ban ngin pynkut ngin batai ïa shaphang jingti kong kong jingti khynnah ka story jong i. Te ngan ym pat batai ma nga in batai sha ma i kan. Ïa ka kong kong te mo kynthei para kynthei te mat batai sha ma i. Te phi lah ban batai. Te kumba phi la khublei shibun ba ïeit ïa ka jingailad ka jong phi. Te kumba phi la ïohi bad phi la ïohsngew ïa ka sur ka jong i shaphang ka jingïathuh khana ka jong i mynne dei. Te ka long ba ngan ym ïathuh shuh ïa kaei kaba i la ïathuh ma i, hynrei katkum ka jingïohsngew bad ka jingsngewthuh jong nga te, kumba ngi batai mynne ba ki bun kiba apply ïa kane ka kumba ngi ong ngi sponsorship. Ngim ong fully sponsorship ka dei ne em ba ïa. Tang ba ngin ïaleh katba lah kan ba ngin kyntiew ïa kata ka pule puthi jong itu i khynnah. Te kumba ka jingïoh apply application ka jong ha jong ngi ha Instagram kumba ngi la ong ïa katu ka video ba sngewbha ban text ïa ngi ha Instagram. Te ki don kumba 25 ngut. Dei ba ïeit. Te na pdeng ki 25 ngut ki don kita ki kynthei shynrang ruh mo. Te na pdeng kita ki 25 ngut pat de ngi jied ïa ine i Kong Balencia Mynsong. Ym dei ba ngi shu da jied. Ym dei ba ngi da shu jied kumto beit. Ym dei ba ngi jied thun. Ngi la da Ngi la da dep ban survey phah, ngi la dep aïu bha mo? Te ngan shu bynrap khyndiat ïa ka jingsurvey ka jong ngi ka long ba ngi la ïaleh ïa kita ki reference check kumba phi bun na pdeng jong phi ki la apply kam. Te ki shah ïaleh reference check ne em, ki kylli na kiwei ki ito i long kumno, ito i long kumno. Te kumjuh hi kein ngi leh reference check na ki important community members, community leaders kiba don ha kito ki shnong lane kito ki thaiñ kein. Te ynda nga la dep ban leh ïa ka reference check te nga sa lap shisha kein ba ki ong ba ka ïing ka long kumta, ki shipara long kumta, don shisha ba ïoh pang ksuid. Mo, kum ban ong te. Ka dei shisha ba ki, ba ong hi ma i, ba shem jynjar ka ïing ka sem kumta hi. Ki paidbah lane ki para majan jong kato ka shnong ruh ki tip kumta. Te na kata ka daw ngi sngew shaniah. Dei ne em ba i? Bad ngi ruh ngi da lap hi mynne ba ki da long ki da jynjar shisha mo. Bad ki kumba phi ïohsngew mynne ba rukom ithuh khana ruh long sngewsih, la long emotional bha mo. Don ki clips kiba ngi ïoh shoot, don kiba ngim ïoh ban ngin shoot ruh ba ki la ïathuh behind the camera ruh te ki long aïu bha mo, long emotional, long sangsad bha ba wei na ki u rishot ka ïing ruh um long responsible. Kata ruh kawei hi bad kiwei kiwei kiba bun bha mo. Dei ym dei? Ka dei. Tang ba kum ito i khynnah pat de ha kawei ka sngi nga ngeit ba in sa kiew. Hooid, i thrang bha pat. Ïa, i thrang bha, i motivation ne em. Hooid. Nga tharai bun na pdeng jong phi ruh kiba ïoh ïa kata ka motivation lane ka jinglong kumno ong kumno. Ïoh mynsiem. Ïoh mynsiem, ïoh bor. Hooid. Wat lada shem shitom, wat lada shem lada kano kano ruh, hynrei shisien ba don ka mon hi hangta ka lynti ka plie beit. Dei ne em ba i? Hooid, shisien ka sngi, hawei sngi uba na jrong u i ba phi trei shitom. Hawei shisien ka sngi un sa ai beit soh ba thiang. Bad un plie ka lad ka lynti bad un da kyrkhu ruh. Haduh ba phin kata ka jingkyrkhu ba na jrong ruh em, ba phin da hun sha te ïa ki kaba phi la struggle bad katta snem. Ka dei. Te nga ngeit ba i Bah Linsha in ïoh ïa ka met ba koit ba khiah, khamtam ka ïing ka sem jong i, khamtam para jong i ba don ha ka jingpang jingshitom. Kmie mo, kmie baroh, ki para baroh, bad nga ngeit ba ito in sa long briew ha kawei ka sngi mo, lyngba ka jingpule puthi jong i, ki marks ki biang bha te bi. Nga tharai phi la kynmaw em ki mark sheet ei. Te sngewtynnat bad ngi sngewkmen, phi ruh sngewkmen em? Sngewkmen palat ba ïathuh khana mynne lei nga sngewsynei bha. Wat shu i ba ngi kham ïoh ba ngin ring lut mo namar ba la long, ki don ki clip ba long personal, la long deep, too personal. La long deep palat ka emotional, la long noh too personal ka jingïathuh bad ka jingshem ka jong ki mo. Namar ngam sngewnud mo na ka liang ka jong ngi ba ngin ring ïa kaei kata kaba la long into personal palat ïa ka jingshem lanot ka jong ki. Te nga kham, na ka liang ka jong ngi ngi kham treh ba ngin ring, ngin shim footage ei namar ngi hap sngewthuh ïa kaei kaba ka jia. Ka dei. Te kum ban shu ïathuh na mo ïa kane ka jingnoh synñiang ka jong ngi. Dei ne em ba ïa. Kane ka jingnoh synñiang ka jong ngi ka long ba ka dei beit tang hapdeng jong nga bad jong i ba ïa. Bad ruh dei ïa ki paralok ki jong ngi kiba na shabar. Ym dei ki paralok Khasi. Ym dei paralok Khasi bad ym pat ïa kane ka jingnoh synñiang kaba mynta ym pat don hi re na pdeng jong ngi ki Khasi, para Khasi ban ïa, jong ki Khasi kiban ïarap mo, kiban noh synñiang wat shi tyngka ne 10 tyngka ruh. Hynrei bun ki briew, ki paralok ki jong ngi kiba na shabar hi mo, kiba kloi ka mynsiem ba kin noh, mar syn share kumta hi, mar syn i ka video, mar syn share, ki kloi ba kin noh mo. Te kata hi nga itynnad kawei ba ki long kiba la kloi bha. Te ki kawei phi mut ong. Te kawei ka long ba ïa ka poster lane ka story jong i nga khlem pat share lut ïa baroh mo. Nga share tang ïa ki close contacts kum ban shu ong noh. Te ki don kiba kloi ban ai, ki dei kita ki paralok kiba shabar mo. Te nga ngeit ba lyngba kane ka video kaba ngi la pyni pat de ïa ka jingshem lanot ka jong i to i kong kong. Te nga ngeit ba ki paralok jong ngi, ki family members ki jong ngi, ki subscribers baroh ba kin don kata ka mynsiem, kin don ka mynsiem kloi. Hooid, kin don ka mynsiem ïarap. Ym dei tang mynta jong i hynrei ba ngin ïoh ban kyntiew pat de ïa ka kiwei kiwei ki para Khasi kein mo kiba donkam. Ym dei kein ba phi ong ba ngan kane ka ktien shipang. Ym dei ba ong ba phi donate ba ngin focus, ngin concentrate tang ïa i, tang ïa ini khynnah, ïa kaei kaba phi donate, kaei kaba phi sponsor ma phi, katu kaba phi sponsor kan ïaid lut ïa baroh khoit kiba donkam. Ïa ki baroh khoit kiba shem lanot. Kiba bun bha ne jylla ka jong ngi. Kiba text jong ngi de. Bad ong ba ngin shu na i salary jong ngi ngin lah ïa kano namar ngi ruh ngi dei hi ki briew, don ki, ngi donkam hi ka bam. Lada ngi dei robot te ngim donkam shuh dei. Donkam ban shu. Ngi dei hi ki briew, ngi donkam hi ba ngin bam. Bad ngi don hi ki family ei ba ngi hap take care ruh ha ïing ha sem dei. Te tang i tulop jong ngi te katba ngi lah ei ngi ai. Te nga shu kyrpad ïa phi kiba ju kyrshan ngi met bad mynsiem, kiba ju peit ka video ka jong ngi. Lada phi don ka mynsiem ba suk, kylluid mynsiem, lada phim lah ïa i bor iba bun ruh to 10 tyngka, 5 tyngka, 50 tyngka, katba phi lah ita i lah dei ïa ita ba phi lah don bynta ba phin ïoh synñiang ita kein. Ym dei ba ngin da khmih lynti ïa ba phin donate 500, 1000, katba phi ïa 5 tyngka, 10 tyngka, kata ka la long ka jingkyrkhu ba te. Te ngin sa buh scan code ruh em. Hooid. Ngin sa buh scan code, ngin sa buh Google Pay number, te phi lah ban ïa donate ha kano kano ka por bad katu ka jingdonate ka jong phi ngin ai sha kiba donkam, kiba da donkam hok shisha. Kumba ong mo na pdeng jong ki family members jong ngi, phi dei ban donate ïa kitu kiba donkam hok, kiba shem lanot shisha. Ïa kata kaba ki ong ma ki ngin da shim bha. Bad ïa katu kaba phi donate te ngin sa pyntreikam kein. Ka dei. Te tang katu phi lah biang. Hooid, nga lah biang bad nga kwah ban ai ka jingkhublei ïa phi ruh ba phi lah don ka mynsiem kaba noh synñiang ma. La bun, la bun sien, la bun slem, la bun bun slem ba ngi la ju leh. Ba ngi, to, ba ngi la ju leh sha lyndet ma, kumba ngi batai ha ki video ba mynshuwa. Video ba mynne, ka mynne. Te la slem slem ba ngi la ju leh ïa kaba sha lyndet, hynrei ka sien ba nyngkong kaba ngi wan shakhmat. Te khublei ba ïeit. Khublei phi ruh kumjuh pat. I hope ba nangne shakhmat kane ka jingsdang jong ngi ïa ka lynti kaba bha kan dang ïaid shuh shuh. Wat la da don ki dieng pynkiang ruh ngin tih duh mohkhiew ne da JCB ruh ngin tyrra beit. Ba sa da share ruh kein paralok namar kumba phi ïohi ïa katu ka video kaba ngi pyllait na mynta katu ba ngi khot ba ngin noh synñiang ma. Ka don tang kumba 18, 19 hajar dei ki nongpeit. Te nga ngeit ba kane ka video kan ngeit kane ka video te. Ma, ma. Peit, peit tu phi ba peit ta, peit tu ba peit ta. Peit mo, ba lada phim peit, peit, phim peit ngan wan ha ïing ngan pynpeit hi na tu mobile jong phi. Share beit kein khnang ba kan ïaid, kan ai ka motivation ïa baroh. Dei ne em. Te lyngba ka jingïarap ka jingïashare jong phi ngi pat de ngin lah ban kyntiew shuh shuh ïa ki la ki jong ki para doh para snam kein. Te tang kata hi bi. Te tang kata hi ngin pynkut noh hangne ïa kane ka video ka jong ngi ba mynta sngi ban kynduh biang phi baroh ka next video ban sa wan, ba sngewbha ban sa like, share bad subscribe, bad sa comment, bad sa pynïaid saphriang ïa kane ka channel ka jong ngi, ïa kane ka video ka jong ngi khnang ba ngi ruh ngin ïoh mynsiem shuh shuh. Ma, te tang kata hi. Good night. Good night. Thank you for watching.